Alleluia, Alleluia, Jesu Christus lamipad, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Kristu kun lang rod lui lui, laki lang rod u siu kuna, ban pen ya sobat la ukba. Alleluia, Alleluia. Jing pule na ki kam jing ki apostol kale nong kabaning kom kadakhat kabaning kom kadu pakhat wei ha ka jing ya thu khana kabamen shuwa ko Theophilus ngala tho shaphang ki aka baro ki bau Jisu las dang ban le pat ban hikai hadu kata ka sngi bala shim no ya u hadien bo la ai ka hukum dau men sim bakhoi ha ki apostol ki bau la jin ha ki ulapan pau ya la di da ki sabut ki babun ba u im hadien ka jing sha shutom ka jing yap jung u da ka ba u pau haki jin sao pho sngi bat ukran haki shaphang ka himau blai bat kat bau dang sa bat ki ula hukum ki bakenom lejno na Jerusalem Henry ban ab ya ka jing kular jong ukpa ya ka ba ula ong Philius ngau nanga na bau yo anes lapan baptis da ka Henry satang khandiat sngi en seban pen baptis epi daw men siam bakhut je ba ki apostol ki le don lang kila kali u ko ken rat ato men penyeng biang ai ki hima Israel ha kani kapor ula ong haki kam de ya phi ban tep ya kapor bat ki samoy ya ki bau kapau la bu dala ka jong kabor Henry phen yo padiang ya kabor endowment siam bakhut ngon hiar halor jong phi bat phin long ki sakhi jonga Jerusalem ha Judea baro kawai bat ha Samaria bat shadu bakut ka perthai endaw lo ong ye kani kat ba kidang ye pet ye u lakan tiu u shajrong bat ul o ulara u hadu bakim yo isu ti kat ba kidang ye pet shan shabeneng baukiu hakmi arngut kirang ba ki bariam li kila yeng hajan jongki bat kila ong korang ba Galilea pia kmiet ayu shabeneng uneu Jisu ya bala shimno na phi shabeneng un sawan biang hakaju korkom kumba pilui bola kiu shabeneng kakatien jong utrai kasam basau phneu ubleyu kiu pat ki jing risa ka jingkemen utrai kiu bat ka jing sawa turoi ko benrio baro to thap leki kti torisa hublei de jing perta ka jing kemen nabau trai bahlo tam ulong ubai phieng us em bakrau ka perthei baro ublei kiu bat ki jing risa ka jing kemen utrai kiu bat ka jing sawa turoi ublei kiu bat ki jing risa ka jing kemen utrai kiu bat ka jing sawa turoi torwai ro yo blei torwai ro us em jingi torwai ro ubleu kiu bat kijing risa ka jingkemen utrai kiu bat kijing sawa turoi ubleu longs em jo ka parthai baro torwai ro katla kadiai ubleu sansyar gi jaj benriu ublei usyong haka khet bakhu jong u ubleu kiu bat kijing risa ka jingkemen utrai kiu bat kijing sawa turoi kajing puli nak shiti u Paulus bakhot ki Kristan ha Ephesus kalenong ka baningkong ka dikhat ka bakhan nyo hadu baar pulai to blay jong utrai jing Jesu Christ ukpa jong ka burom unai phi ka men sim ka jing start ba ka jing panshai ka jing paushai ha ka jing itho ya phi ba ndala panshai ki khamat ki do no jong phi Pindup tip ka ay kata ka jing kemen syakaba ulak hot ya phi ki ay kita ki spa ba jong ka jing yo pateng badan buram jong u haki ru khoj bat ka ay kata ka jing kraw bom la thau jong ka bor jong u hangi ki bangeng kat kum ka jing trai jong ka bor ba kraw jong u ya ka baw ula pendap hau Chris men baw la me pat ya u
na ka jingyap bat ula pensyong u hala ka kti kamon habneng halor baro ka bors bat ka ikhtiar ka jing klain mat ka bors sensyar bat halor ka kerteng baro bala ban ai om chang hakane ka juk henry ka juk ban sawan ru bat ula pendem ki baro hapo ki kejat jong u bat ula thong u klidu halor ki baro na ka benta jong ka balang ka balong ka met jong u ka jing pura jong uta uba pendap janai ya ki baro ka ketien jong utrai ka jing puli na gospel bakoi kat kum Markus kalenong nga bakhat riu ka dikhat khat san hadu ba arpau Jisu la pau haki khat wengut kisnran bad ula ong haki khilai cha setelah ka perthai batu yalap ya ka gospel haki jingthau baro jar banget badu basha pen baptis en sa pelai Henry Yauta ubam nget en sa penrem kini kidak kinyai senrani kitu ki banget haka kerteng jonga kin be no wa ikiksud kin kren ki ktien batamai kin ra ikipseng balada ki di ya kabi kanom pensniu ki kin bo yala ki kti haki bapang bat kita kin kot kran hadien bo trai Jisu ulala kren bat ki la kanti u shabeneng bat usyong haka kti kamon ublei tikisenran kilalet bat kile yalap kaleng saudong kat bau trai pat ula trailang bat ki bat ula pens kami kata ka jingelam daki kamba ki babud yaka amen ka gospel jong utrai